gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakong san joko khubor. Beli ke sarkar India ke rensan pensuk ikipat ba kirukom trekam ke jeng ai pension. On bu gendon ke sarkar Meghalaya ya ki lempung peniakop khwai dok ha ong menteri rang ba Conrad ke sangma. Kentat yu sembut menteri rang ba ke Meghalaya bandan kanu jeng tokit ha ke kedan high level but NIA halor ke jeng yotam ya ke met yap jeng he ke kenun Awami League. But Shibenta ke jeng rakhi ke National Sports Day penlong District Sports Officer ke Bakmara da ke lempung ya kop tan telai. Ikubor ke babnya. Hakasin jam ban pensuk ya ki jeng trekam na ke benta kinong yo bai bam temen ni kinong yo pension ka sarkar India ning ke sgi ke lipat ba ya ke single simplified pension application form. Bat ya ka digital integration jong ka bhavishya bat ka HRM ya ka ni sinjam bekerpang la pelat da menteri khna jokotanat personal public grievances bat pension jong ka sarkar India u Dr. Jitendra Singh New Delhi lemba ka video conferencing. Hagayin robar thawan ke Meghalaya ning gesngi u MLA naga UDP u ba lakmen remboy u lepente pak dorbar ba kitu kitrai pung dok ha ki beju penlong ye ki jingi kop khwai ki juthiet na shabar ka jela ya kumba lailak kilo ka khaim na ka benta ka jing peni kop haba juba balor ka ni u menteri rang ba ka jela u Conrad ke sangma u ong ba ka jela kan bu kendon no ye ki jingi kop khwai dok ha. Menteri rang ba ulo ongru ba kadam ke jengduna ke balong hadu khatar hajar metrik ton ke dokha na ke benta ke Meghalaya ke basang dor kumba arspa sau phoklur tengka. Halo ke jengkeli uwe ni ki MLA uba Meryl Bonds im menteri rang ba ulo ai ke jubab da ke baong ba ke jengdawa dokha ha ke jela na ke benta ban pendak ba mi ki pet ba kalong hadu lai pu ar hajar metrik ton. Katba ye ke jeng penmi dok ha na ke jela kalong tang arpwe hajar metrik ton ke basong dor saus pak lur tengka. Menteri rang ba ke Meghalaya u Conrad ke sangmah nin ke sengi ule pentip ha ke yinderbar ke jela ba ke jeng penkelai ki kat tuk ani ki kendon jong ka an Meghalaya Protection of Catchment Area Act kat khandai spak khandai po kalong da ke jeng mi binia basan ni bah na barok ki liang Kenang ba ya ketika an la menteri kam hakarukom ke badai da ke jingi tre lang rengkat bat kitrai jaka lembat kiwe de kiwe de benta bat katong jong ketika an haba ai jubab ya ke jingkeli ha ke dorbar menteri rang ba ke Meghalaya uloong ba ya ka an Meghalaya Protection of Catchment Area Act khap khandai spa khandai pho sim lala ban menteri kam ba nakadaw ba haki kendon ke jongka sim dan kanu nu jing kedau syai na ka benta bantau ye ki jaka ki bela tip ki catchment area lat no tang lengba ka jung menjur jung ki trai kendau le ni trai jaka ka belong ka ba sibun banyo usembut menteri rang ba ka Meghalaya ubadi khmi ru ya ka snat PWD roads uba prestun tensong hnen ka sngi ba ajing tip ha ka yin bar thau an ka jela uloong ba la yo ek jing menjur ya ka mang tengka ka ba saus pa sau point lai san klur tengka nak benta ban pentre ya new teliki project sina surok lemba ka scheme North East Special Infrastructure Development Scheme roads nak benta ki san snem ka balong na du arjar kat khandai heru arjar pusau nak te ka saus pa sau point lai san klur tengka ka pisa ka bala de plat kalong ars pa ni pun rio point pra klur tengka uba prestun tensong le thuru ba kapor ban pentre kita ki project sina surong kalong ar pusau banai nadu katarik bala penmi ya ka facility work order bat katanat PWD roads kan pentre ya kita ki project ya ka district level science seminar halor kapang pedeng artificial intelligence potentials and concerns kabalong sapang ka artificial intelligence kijing mentoy ki bala ban yo naka bat kijing ta ki bedan kam ban simkhya la penlong dangsen HRMSA Government Secondary School Jawai West Giant Hills District
Deputy Commissioner ka West Giant Hills District uba B Solia haba ajeng keren kum kongsan ha katigelempung yemirjimut ula kedau halor kiba bun kibenta jong ki jingta kiba devin shimkia kum ka jingkiu ha ka jingklut ya ka perthai ka balatip ka global warming ka badan ka man shimkia kerki kabala banle kata ka jingerap kirukom trekam ka artificial intelligence uba solia ula pensluru iki semla puli bakin minot ban saya laki bot bergijing stan ha ki project bekile ki school kenang ban la wanra ki jing kela ki babha ha ka perthai ka bangi em ha ka te kelempung emerjumut ka bala penlong da ka office u DSEO West Giant Hills District la sakhi ka jing wani shimenta jong ki samla puli nagi school prepare kari ka khubor ka wan shapina ka Akashvani Shillong Usembut Menteri Ramba ka Meghalaya uba pres tuntun song heneng besi ulo kentat halor kanu jing don benta ka high level lani ka jing toket NIA halor ka jing yo ya ka mediap ka bala sedang put jong unong elam ka Awami League u Ishaq Ali Khan uba tun song ulo ong bala pentip sya ka Bangladesh High Commission halor ka jing lap ya ka mediap bat na ka Bangladesh High Commission kalapan pau baka itu ia ketika mediap baka dei ke jong u Ishaq Ali Khan uba prestun tensong uloong ba ia kadau ke jingiap utai unong elam ke kunhun Awami League on sala bantip tang hadian beladep le ia ke forensic test la matpen kan mau baki pulit ke East Giant Hills ha ka apun ritual unailar kila yuk tam ia ke mediap u Ishaq Ali Khan panna na kawai ke brikwai ke badan hakatan dona boy ke ba markhab bat uput India Bangladesh bat kat ke kaipot jang postmortem ka jingyap uti ubriu kalong nakadaw ka jingdu li ring sim ka baja na ka jing saksi usab divisional officer C jang seorang civil subdivision ulai ka jing penbanapat ba bakat kum ka jing but din ya ka hukum ka bala penmi da ka Supreme Court jang kari India ha ka bedai bat ka an the Prohibition of Employment as Manual Scavenger and the Rehabilitation Act arajar khatlai kabalong kaan kabakhang ye ka jimpentri kam ye kibriu kum kinong sar nong penkhut la pendo pendam no ya ki jing pendan kam da kibriu ban penkhut ki na lahe ni ki pen khana katai hukum ka ong ba la khang persa kinu ki borsen shar ni ki kedun pentri kam ban snai ki pen khana ni ki jakalit bar ki bam ya kat kum ki kendon ka khut ke suba lani ban pentri kam de ki briu ban pen khut ki jaklia la khang ru yaki ban ai belai yenu ban pen khut ki na la he ni yaki thliu pen khana septic tank la kerpat ru iki pat ba ban ajing tip sa kithanat pulen la da shem yenu ki ba pen khen ye ketika hukum khanang ban register mukaddima persa ye ki ba kum kita ki briu kum sibenta na ka jingrakhi ya ka National Sports Day ka office u district sports officer ka bakmara kala penlong ye kelempung ye ko be tan telai ha pedeng ki school ka bala tip ka into school tag of war ha ka madan ye le ka ha bakmara u district sports officer UMM Marak haba ajeng keren ha ketika lempung uloong ba ki bakum kita ki lempung ile kai sports on penlong ru ha baro ki community and rural development block ha South Garo Hills district pratli school ki le shimta ha ketika lempung ye kop tan telai ha ba ka Don Bosco High Secondary School kala yora e kanam ladu ha ki thup ile kai ba ha pedeng parakan thei bet parasan rang bat ka bala yo jing job ha ka kedan baar ha kita ki thop ka dei ka Mount Vale Secondary School ki nongilam ka Meghalaya Ex-Servicemen League MESL ki ba kunthop iki sipai ki bala sang that nya ki kam sipai nakatanat Army Navy but Air Force dangshan ki lalit jungo iki para dekot berim ki badan pedeng ka met ka bamsat bam klan bat ki bala temen ya kata ki jinglit jungo la yalam do General Secretary ka MESL uba buam merchiang rengkat ba Lieutenant Colonel bala sang that uba Sebastian Marbanyang UXNK uba Jedro Thaba lembat ki wiki wedi ki dekot bat kila let jungo sipai ki bala chong that ki bala IT lut bat len ladi haka kam ban sakri kari wat adu bandu ela ka jing im kap tu kini ka khubor lakot ke bala wan shapina ka Akashvani Shillong haka por prabajing ini so ka Delhi station na ka bentaki khubor Namaskar.